Shubor na kashlem jong unongsan hima. Namar ka jing ther jong lap san bat kala air ha Southwest Khasi Hills haga arpu hunyo bat arpu pratering u Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills uba ti lingwa ubaderu u Chairman jong ka District Disaster Management Authority ula pentip bakat kum ka kaipot na ka DDMA jong ka Southwest Khasi Hills layat ho ba uslap bat kala air kila punjulor yagi ba bon tali kishnong gi baha bapo ka mau karwat bat harani kor blong layat ho ba harani kor blong kidan haduk kumba ars pa iway tiliki long ying bat kat ways pa hanre ngot ki breu ki bala shakta ha ka cyclone remal kat ba hamau korwat blok pat ki long ying ki bala shakta kidon haduk lai pu way tili pat ars pa prangut ki breu kat ba ki skul ki bala shakta pat kidon haduk saw teli uba lingwa ula pentip ru bahaga ni gajing ther jong lap ba lap san kaladon ru gajing tua khendo ha kelintia mau korwat sarang belang bat mau korwat saranikor bat kumbakalong menta lada ban penkho yakini uliat ho shishu bahaga bedai bat kini ki longying ki bala shakta na kaliang ki bor district ki lalaj ban no jingerap bud da ki terpar bat ula pentip ru bat kumbakalong menta ka jinglong jingman jong ka sun beneng kala kham thanda bat long kumbaju long